iro utrai seisin nga ai ku Blei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ko jong Jisu ke ai ka bang kwa ban share shapi ha ka ni ka por ka dei ba ka don ka jing ai ka jong umen sim u Blei hanga ba ngam kwa an pen le no e ka ni ka jing ai ka ba u men sim u Blei ul ai hanga ngada kwa e bangan long jing kurku ya kino ki badan kam ya kan ke jingkur khu leng ba jonga ho oi ngalalong ke jingkur khu ya kattu kat ne ki parlok ki jonga te henre ngam shimla bangan pendan kam hok ya kan ke sap ka ba Blei ula ayanga ke e kata ka sap ula ayanga ya kan ke sap ba haba ngan phosniu kinu ki jing phosniu ki bamayan umen sim u Blei ujuan man kren hanga bat ujubatai kita ki jing phosniu bat haba ubatai kita ki jing phosniu na bat haba nga phosniu beda ka parshi bat haba u Blei pat ujubab yanga lengba umen sim ba kuat nga sok ba haba ngan yat lenti ha kan ka pertai bat kini parlok ki jonga ru ki sok ba ha menta man ba ki phosniu kile kumno ki phone yanga bat haba ki phone yanga ki juya tho ki jing phosniu ki jongki bat haba nga yo ban batai ki sok bakin yai lenti namar kam dei ka jing phosniu ha ka jing shisha hanre ka dei ka jing pen pau ka jong u Blei hanre don ki ba shuklet la ka klet no kum tu ya kitu ki jing phosniu hanre don ki jing phosniu ki ba dei ki ba wan no u Blei nama ka jing phosniu ko don lai jat ki jing phosniu kawai ka ba wan no Blei kawai ka ba wan no setan kawai pat ka ba shuwan la kawan kum tu teng tengi la perkhatan kawan la kawan kum tu te henre la da ka dei hi ka ba wan no Blei kamut ka don bait ka jubab bat la da pis ngau tho ya ka jing phosniu pin suk ba ban ya lenti na mar u Blei ula dep an pen pau lu pa leng ba ki jing phosniu te la da don man o re mano pi phosniu bat phim la ban champang ka jing phosniu ngakwa ba pen comments lane ngan ai hang ne hapo yo number phone jonga tang ba number phone jonga uba ngan ai singau bha da ka ba buram ngade ka bru ka ba buram bha nadu iki khlung ki baret hadu ki khna hadu ki samla ki kenthai ki temen ki shinrang baro ngade ka bru ka ba buram ya baro namar kata ki ban la ban phone yanga ha uniu number kinde tang kita ki badan kam shisha na ka banta ka mensim ban sngo tho ya ka ai ka ba pidon kam ban le om ban chu phone kai ya ka ai ka bom ler kam namar kata tang kata hi ngakwa bangan ong kyar na kita hanre ki badan kam shisha ya ka jing duai don kam shisha ya ka jing yarap bat pi don kam shisha bangan penchai ki jing phosniu ki jongphi phila ban phone te na ka banta ka buram ka jong u Blei ku Blei shibon